Parlawah kani video lo wan rajpi ya ka film ka ba katang The Sitting. Kani ka film ka sedang we brio batik partang kumo widan. Ude brio bawan cakap kai ha ka we ka rijiap. Ha jing yai ka jong widan ula jalanti tip show sino ba ubo ka kali ka jong. Ha ka ta ka sngi liyo I ya ka jing bam han ro ka sngi. Ula shimi ka kamera ka jong ba ula shandur ya ka ta ka sngi. Adin ba la lai biang ka ta ka sngi. Ula yai ba ula poi ka we ka caka. Atra weu deng ulio iyo khona ubayam lawan ban kren yo ta khona ula kali kerteng yo ta khona ba ula kali o seno kikimi pa jong uta khona uli thoyu ba ula ja tip seno kikimi pa ka jong widan ula parchang ban yarap yo ta khona ban leiwat ya kikimi pa ka jong han re ta khona tre widan ula bat yo ta khona anda ta khona ula lai ne ka kti ka jong ta khona ula pen no haden ka ta ula le ula poi skawe ka jaka Kajan men kan ba odak thia lias neu ye ko we ka brio ka ba kertenga Elena lapi ka hang tau lio I ye ka ying ka jongka ka badan ha ka we ka thliu ka ba he ha ka ta ka met ula le ka ta ka ying ka jongka ula hiar na ka we ka jingking ka badan ha san rang mau andau le po he ying jongka Elena uli thoi ka ba uja lanti Elena hang tak la pha chong bat kala ai bam IDU ka ba ki dang I bam widanula ye thoi ka ya ka jing ikan do ka jong pada we khona ba ja kikimi pa ka jong lakli ka dnm ukhon jong ka Elena kam juba bi kata ha ta ka met kala phayu bansa ha ka ying ka jong ka la da ukwa kumta ha ta ka met widan ula sa ha ka ying ka jong ka ha ka post step onda lakhi na ka jing thia lamut ban lei phai no han rem lai cho ba yo cho ban kyo na ka jing keng ba la dan ba weng e kata ka jing keng andau liya I kidur madan ha kan ro mau ula chandori kita ki jing dro kan bau dang chandor ula yo I ka Elena ba kala khina ka jing thia kadang panchana ye ka ying ka jongka hangta ula klika seno ka ta ka jing keng ba kam don cho kala ong u kam tip ula klika kom no dan brio se bawan kala ong u ka klem yo I hangta ula wan ban ula yaraban panchana ye ka ta ka ying ka jongka adin ba kle de ula klika kum no bo le ba yo ban le phai kalong yo ba dan ti so de ka we ban we dan lo pe chka ta ka ching ba yo la cho ban kyo kum ta lo parchang ban kyo na ka ta ka san rang mau an rai la ban kyo haden ka ta Elena ka la phai u ban lao no I ki jang ka chong pakan sai na ru ka ta ka sngi ka Elena ka la sadang ban I yu ka kwai u bo ni chong ya sa rang kat bat ka agus ngim bobot widan ula parchang biam mat kyo nakata ka sanrang mau ula chim da kitiar gitar hakata ka jing parchang ka jong widan ula ham no nakata ka sanrang mau hadu ko jan met kalena kalwan ban yarap yu kiyo iba ka kajat ka jong kala sa dong daw ternem kumta kala se ya taw ternem naka kajat ka jong bat kala ra no yu chiyeng agus ngim bobot ula yos neo badan bawan ula sei ka Elena sabar bar ula phai ka ban khodi kita prio ban yarap yu bon lain no nakata ka thliu Elena ka long yu em wa ban sa bat ka bakan sumar no yu hadu ba ula koi kala khodi u bakin yerung no chpo yeng widan ula sneu bitar ula be eka senjangai no adin ka tukan ne por kan ba udang cho ulio I yu we prio ula kerpat ya ta prio ban pelain no yu nakata ka thliu ta prio la pha ap yu bon sawan piang ban wan ra da uterlai widan ula sneok men badula chania ita brio ba tip ude brio ba choni u hadin ka to ne par ta brio ula wan badula ai u yo ta talai widan ula parchang ban kiu na ta talai ka baw dang kiu kita ki brio ki dei kan hon chong to khna ba oi kan do ha ka sen ka banakong kil pangki ya ta talai hadu ba widan ula talat ba ula tang kho ha mau andaka Elena kle I kata kalawan bat kala pansenge ye kita ki brio bat kala phai ki ban panlai no yo anda kita ki priu kala eu Elena kala wan bat kala ra no yo sheying anda widan ula ti brio ula mi sabar bat ula thia lantar hamadan Elena kala wan bat kala khodi u ban rong sheying ula kalika ki to ki brio ki ba thumu ban panyap yu kala ye tho yu ki de khna da kai hakata ka ri che kala khodi u ban rong sheying han reum tre ula thia no hakata ka madan anda ula pos new kita ki brio ba u yo I ki wan hajan chong ula ting barula lithiano chapoi ha simba bod anda widan ula khine ke jing thia
Elena kala li banchim ye ki jan ko jongka kala phai o ban phong no da ki jai hadin ka taw widan kan ba udang thong jing thong lawan olitos de para jongka Elena uluan ban ai tiar ba mika ulupen hari kita tiar da wai to lai kita tiar kidai tiar ba par ula pharo ye ka wi ka siar ka Elena ka khlam ye tho yu widan o litos ule upara jongka ulong ka kumno ki ne ki priu hang ne kila set benyi ngi hang ne bat kila ai bam ro inge ngam snyo tho kumno kila hata ka singi ka Elena kala odi ka tha ka siar ha ka jan me bidan ula di kiat kalba udang chong ti yo i biang ngi kita ki priu ha ta por ula snyo pita ula ye cho bat kita ki priu anda kita ki priu kala pelai yu bidan ula bitar chaka Elena ula kenoi ka de maka pa phai kita ki priu Elena hang ta kala phai u bo lek thia na ba ula kren bo ai hakas ni bobot andau la khi na ka jing thia ula le ban pe ye ki jing thong ko jong ka ba dang pe hang ta lawan ulitas ul kwa ban tip ko no ban thong kum gita ki cha jing thong vidan ula phai u ban yerap yo ban pan lai na ka ta khatliu bo on yo hi kai u ula phai vidan ban am ba on sawan biang ban yerap yo hadin ka taw vidan ul yo ye ka we ka dor ula klin na ka Elena din em ka ta ka dor ka de jong ka kmi ka jong ka kli tho yu kata ka dor ka de jong ka temen ka jong ka ulwa ban tip chapang kata ka kmi temen ka jong ka kulong yo ngam da tip e chapang ka jong ka tang ba nga tip ba ka i je yang kum ba nga i ye khun jong ka po ne ku po bidanum tre ban long uk pa jong i tai khun jong ka ulong i ka ba wan mut bangan long ik pa jong i tai khun jong phi ban ngak kwa ro ba pin khai Elena ka las nyu si ka long yo ngam pan body phi ba pin long ik pa jong e tamba ini kon idena isambai jong phi hagas ngi babon widan uri yo ye ki jing thong ko jong kila cha pan chat ha ki marat kom taw widan pat ka Elena kila pin ki im biang ye ki ta ki jing thong ko jok ki hadin ka ta lawan biang o litos widan lu karpa yu maniera yu paruli thoro yu ba Elena kala pun khun lu karpa yu litos pan yerap iki ba kidan kaman lai na ka ta ka thliu litos ha ka por udan ha jing tik no ban yarap iki namar ba uting au korpos pada iki kan hon ko jong hak ta por hi lawan o korpos lawan ba ula ksi yu ulong yu mimut ban yarap iki ep ba ulong yu wadin yaw ne briu ngan sa sentang no yu hakasngi ulata no yu litos Elena habak yo i kata kalkalin wadim ke ik jeng ye kren ko joke wadim ye thoika ulong ika ba ye kren tang chapang kasngi hadin katapan kan ba kidang ibam wadi mula pen i ka chapang ka jing yo ring video ko jong hakas ngi ban kong ba wan chikata ka chaka ba u yo ring video ya ka jing bam han ro ka sngi hakas ngi babon anda ka Elena ka lakhi na ka jing thia klio i ba para jong ka la chap niap hagi kan hon jong o korpos Elena ka lai yamat kala bitar ye kita ki brio wadi mula wan badula yo i ye kata ka jing chap niap ko jong hang taw lu mut pan sangai ya ke jing yam jong ka Elena kala bitar chu kal kanoi wadim di ma ubale ba la cha pan yam upara jong ka wadim ha ka por la sneo pala ya ka ta ka jing cha ka no ka jong Elena kala sim yaw ding kala cho yu dok taw ding hadu ba ula man saw na du ka ta ka sngi ka Elena kala sedi u ha ka wi ka sem ksel kala ai ba mi u tang ba online na ka jing yap hang tamal lakas ngi wadim ula pe ban ula khmi di ban wan ki brio ban nyarap yu kumta hakawi kas ngi udia I yakawi ka kanthei ka bawan pikai hakata ka thliu luyo I kata ka brio ula karpa ka ban khod ki brio ban wan yarap yu kata ka brio kala kular yu bakan sawan biang ban khod nong yarap ban yarap yu hadin ka tukan ne por kata kanthei la cha tan hakita kan hon rangkar bat ka wi ka paralok ka chongka takin hon kila bom gila sha yi takin thai wadi mulas nyo bitar yi kata ka chingcha set ka chong lu parchang pat ban pai yi kata ka sem hanrei umla ha kata ka jan me kita kin hon kila wan kata ka thliu kita ki briu kila pa yi ka we khna ban ai so yu taw so ki ai tang da uso ba pon hadin kata kita kin hon kila le ben bat kila belong lang knya yi kata kan thai ka ba mut ban nyarap yu wadim hakasin babon ka Elena kalaban ban ai bam yu wadim ulakar parika bat pelai no yu parulukularika bon salong no ukpa
jong tai kon bakan saka Elena kam pelai u na kata kasam kolong u phim don show da ko wipat ka jingji pilawan hang nei pilong tang komu nong bet sambai ek sambai ki jong pi kinam long le noi ula tan bad ula pan borika ban pan lai noi u Elena kam tre ban pan lai u has ngi bod anda Elena kala so khon ha ka por kala yam bat kala le ban pan lai noi u wadim hang ta kala yam bat kala kerpa di u ban yarap ika bakan la ban kha yai tai khun jaki bodim ha ka por ula yarap ika ula yalam ika chiying kadba udang yalam ika ita kin hon kila pe ki na jrong chong kata ka thleu andawadim yo iba la don jingkeng ha kata ka sanrang mau ula khodeka Elena pakin ye phen no na kata ka jaka kadba udang yalam ika Elena kala kalan hang tawadim ula ika marwe ula mut ban phen no na kata ka jaka kadba udang mut ban kiu na kata ka jingkeng kita kin hon kila weng ye kata ka jingkeng tawadim yo lat sho ban phen na kata ka thleu hadeng ka to ka ni por labam han ro piang kasngi lawan ka jingdom hapo kata ka jingdom Elena kalala ban ka ye khun jongka wadim habau yo I ye tai khun jongki ha kata ka por lo sneuk men ban ulukulare ka Elena bu unsari noi ka bat ye tai khun jongki Elena ta kala ai khublei u ba ulawan ha ka jing im ka jongka kum unang bet sambai ha ka per ka jongka ha kata por lawan kita kinong shon kila odran dang yo hajwa ba wadim utkun mansim ula oi ka Elena alade ban pendep na ka benda ka jong pi hamar balkun ki kintin khatu ko jong wadim ula khla no ka jing wan jong wadim ha ka jing im jong ka Elena ula wan tang ko mo nong bet sambai ha ka per ka jong ka bat unong ice bo ye ka khandeu ka jong ka Elena ka khmi len ti ba ki jing ai sambai ka jong kin salong no ki pateng na ka sambai ka jong kanai ka film kala kun no hang nei parlok la da bis new tanat ikani video nu ba like but subscribe ngin si kan do pat ha ko we pat ko video ko blai shibon